Hakapor banga dang pule nga ong ko Pisa apshwa wat wan siya nga, hanre minta nga pan map na pi wat jangay na nga, ko Pisa nga layo jong pang depression tang namarba nga pirkate, iya pimiet labad sangi, nga naimrada nga naimreng light na pi hakapirte, ngamdong kam jinxneng, haba don lang bad pi wat haba, nga tiya main mitruh nga tiya suk, hinre haba mapi, pimdon hajan jongunga nga lingga nga Pisa, haba jan mit nga late yu light hat haba don mapi nga sangyo sanggan teng tu nga iyo rung ruh wat hapo restaurant ko Pisa fila jan iya ringkat bard ki blei haba thangan wa fi pink dang habu jhai wa fi pinnang haba don lang bard fi da kwahle style wut wut ha dukan nga rung kano kabu fit nga chim nga pong claim jingwit ko Pisa haba don mapi da ialam lang iya kasamla ha iu hahat ruh sangyo bang Minsim kak men ka sangyob ka samla ruh ka yed bha shiphang kala phun shiphang kala khot wan kaisha ing jongka ngada kharew katno ruh haba don lang badfi kinsan nga sangaid ngada sniudur nga killa bhadur ngada iong nga killa liye ngada kwah kai ka jat ne chongkali ruh nga biang bat yam don firwa satia ko Pisa ha don mafi habu ngadi kam sangyobha ne sangyusi ruh ka biang bait Henry ko Pisa wat shet killa yanga lada mafi fi shet killa jingim jonga kan jot shisha nadu nangne khindeu hadu hangti ha baneng junom la junom sherta